ka Intifada ka daw jong thma Israel-Hamas. Ka Intifada kadai ka daw jong ka thma habdeng ka Israel bat ki Hamas. Hauni usnem arjar arpulai ka jingan at habdeng ka Israel bat ki Arab. Kala dap tik nyopusan snem. Kablas dang nadu usnem kaknai spa sawupra. Kiliano Hamas basensyar ha Gaza Strip shu kansan ha ka nyo tarik u Oktober ajar arpulai kila her thma ya ka Israel da ka basiat hadu san hajar tli ki misail ya ka Israel. Kani ka jingle ki Hamas kala penkendit kumbayu todong pesen ya ka pathai berokawai. Henry ka daw tenrai kadai baki Hamas nadu nengkong kasngi kila rai da ka Intifada persya ya ka Israel. Kani ka thma Israel-Hamas batangya menta kandai ka thma kaban ai ya ka final result ban penkut no ya ka jing yakan at habadang ka Israel bat ki Palestine. Ki Hamasu kat batang sa man siyem hakot siyo kinyale persya bet ya ka Israel bat kin sarandar lano ru. Ka Israel ru ka sungtu syai ba menta kasien kadai ben penjam khnap no ya ki Hamas da kumnuk ru lada ka kwa ban syongsuk syirta bat lada ka kwa ban sya pendik syu ha ki Hamas lano ru. Kumta ka Israel kan persyang do yap bet ban penduk jaj no shisendon ya ki Hamas menta kasien. Kadaw bokongsan baki Hamas ki her thma ya ka Israel kadai namar baki Hamas ki labam semai da ka Intifada persya ya ka Israel. Ka Intifada kamut ka jingya ki lani ka jingale ka ban amkut lano ru wat lada hab ya le da ka thma ni hab ya snamru ha ka ktin phareng ki ong ka uprising. Haus nem kaknai spa sopopra hadiam bagi British kila mi no na Palestine ki jiu kila pembena bekila seng ya ka Israel kum ka ri jongki kiri Arab kila bitar ya ka ni ka jimpemna bakila her thma ya ka Israel Henry ka Israel kala job persya ya ki Arab palat nyolak kinong Palestine kila kelalong petwir hadien kani ka thma ya kani ka jingsha be shnong ba ka jing kala petwir kinong Palestine na ka ri la jong la je kerteng kum ka al nakba ka bumut kasni jong ka jingjot bat ka jingyam brio kinong Palestine ki Kenya ka khasan tarik umi kum kasni al nakba ka badai thik shisngi hadien ba ka Israel kala pembena yal de kum kari kata ha ka khasau tarik umi kinong Palestine kim juklet ya ka al nakba bat ki bu nut bat bu shun bet persya ya ka Israel. Ka Hamas kaseng kinong Palestine ha Gaza Strip kabadai kaseng sanhima hapor blaseng nengkong du ya ka bat ya ka ba menta la khen kum kaseng leno ka pendik bat yale persya bet ya ka Israel. Kani ka thma Israel-Hamas ka bajia menta langej bakadai ka Intifada ka balai jong kinong Palestine persya ya ka Israel. Ka Intifada ka benengkong kalajia hausnem kakhnai spa propnyo ba kalakut hausnem kakhnai spa khnai pulai. Ka Intifada ka baarpat kalajia hausnem arajar bat kalakut hausnem arajar san. Ka Intifada ka balai bat ka bakham syerkai tam kadai kani ka thma kabdang yaj menta. Ngem tip lano bat kumno kan kut. Henry ngitip syai ba ka Israel kan mkwa ba hakisnem ke banwan kan don biang saka Intifada ka basaw ni ka basan bat kumta terter. Nakataka daw ka Israel kan persyang bahaka ni ka thma bamenta kan penkut no sendon ya ka Intifada ki Hamas. Hatu ka Israel kan job ya ka thong? Hatu ka Hamas kan ra lama li no? Hatu kinong Palestine bodon ha West Bank ni ki Hamas bodon ha Gaza Strip kindang nuot batsdang Intifada biang persya ya ka Israel hadin kani ka thma menta? Ngin sa tip ya kata hakisngi bagi por ki bansawan. Tiperlok lada pisutnat ya kani ka video sumbahaban like bat komen. Sumbahaban subscribe ru ya kani ka channel. Khublai shibun.